ka Meghalaya State Disaster Management Authority rengkat ke jingya trailang bat ke District Disaster Management Authority Bhoi District menta ka sngi ka khat artarik risau kala penlong da ka state level mock drill ha ka ba ya ketika mock drill la yo ban penlong nadu ka office u Deputy Commissioner Bhoi Civil Hospital Nongpo ka School Saint Paul Higher Secondary School ka petrol pump bat ka wei ka karkhana ha bernihan ka jing temu jong ketika mock drill ka long shi benta ban ai jing hika ye ki Paidbah ba Kumno ba kinang ban Iada ya Lada habawan u Jumai bat ki jing sha lan shop ha ka mei mariang khamtam ba ki Paidbah kim dei ban kulmar jing mut lane lamwer henrei ki dei ban long jai jai bat bot ye ki katkum ki kendon ha badon ki no ki jingja knang ban light na ki no ki jingja bas ngausi khamtam ban Iarap ru ya ki weipat ki bangat ha ka tei ka jingja